U Myntri ka tnat Social Welfare, u Bah Paul Lyngdoh, u la pyntip ba ka jingïalang jong ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission lane ka DREAM yn sa pynïaid da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba peit ruh ïa ka tnat Home Police, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 14 tarik mynta u bnai. U Bah Paul u la pyntip ïa kane ha ka jingïalang ryngkat ki nongmihkhmat na ka Hynñiewtrep Youth Council. Haba kren bad ki nongpathai khubor, u Bah Paul u la pynshai ba ki mat ba la wanrah da ka HYC bad kiwei kiwei ki seng bhalang yn sa ïakren ha ka jingïalang jong ka DREAM kaban sa wan. U la ban jur ruh ba ha kane ka jingïalang yn sa ïakren sani bha halor ki rukom ïaleh pyrshah ïa ka jingma jong u drug na ka bynta ba mynta bad kumjuh ruh hadien habud. As a government are committed to containing and eventually eradicating the menace of drug trafficking from our state. And the importance of the meeting on the 14th is that we will have a fresh look at our strategy of tackling the problem. There will be more focus on policing and the need to strengthen the ANTF. Kum shi bynta ban pynsah